megalayapost.news. Teng kalong ko subsi kata kacing kha ka baklem dasu ro kadan. Jida kumta. Kadai kajing bomdon doktor. Dia kani ngamnang benong yenongan kena. Naman haba ke sarkar ka yosngo badon kam doktor kalapa. Uba Charles Mangar, MLA Kamauti Konstituensi, Ubaderu Unong Aibut Jong Sarkar Jela, Mentakasi, Ulali Banjurip, Yaki Jaka Sumar, Kibahap Apo Kajing Pej, Jong Kamau Lasnai PHC, Bakuntup Yaka Terso Health and Wellness Center, Barkat Hadrang Health and Wellness Center, Mantip Yaki Jing E, Baki Jing Nukam, Jong Kitegi Jaka Sumar, Jong Sarkar, Namar Kumu MLA, Ukwa, Baki Tegi Jaka Sumar, Kin Ai Kajing Syakri Kabapaka, Syaki Pajba, Kamtam Kipajba, Kibasa Akitan Kaput, Barka Asam, Kibahap Banwan, Nakilinti Kibakam Jangai, Hakate Kajing Jurip, Lasak Hilangru, Daki Officer, Nak Office, Jong Deputy Commissioner Kariboy District, Keyboard Jongka District Medical and Health Officer, Batang Hadin Kajing Jurip, Nakariang UMLA, Ulak Lumru, Yakinong Tre, Katnat Okot Yokhya, Ginong Alam Senong Hamaulas Nai, PHC, Banyamir Jingmut, Nabanta Banyakren, Banpun Bahai Kitiki Jaka Sumar, Kenang Baka Nambu Jing E, Yaki Pajba, Kibalik Sumar, Kamtam, Yaki Lokumi Kiba Armed. Nakapor ni sa iong yaki badai bandek kha sa kijaka kibadon kata kajing koi kajing khia ka ba pura. Teng kalong ko subsi kata kacing kha ka baklem dasu ro kadan. Jida kumta. Teng ki khot yang ngin dalak lang la temir bha ta ki phun changi ki asya. Mo thai adai kumta. Ki phun changi teng la jenjar ta malikit ro. Markat hipor babiang kin phun ra. Tang hipor bakil ating ban bu hayeng. Namar ba kisania bad haki tu kidai ki ba la dep tren don ba ni ba la dep tren. Biang hai ta tang ba ikambat pat ya kita kilong kumiha senang pi aku ini kiklau dari lain ada yang senang bat nak kau sepor ni lah persang penyetri lang harta beki berbeda kita di jingpen kah di kita armet wilayah pesuku persang mendapat awareness program jadi ni kalau kawan nak kalau jing let's say jinggong klik kalau jing kisah dan dari nak yang jing nak yang naduk juga produk bapak ni Irba Sinong Barbarok tinggi Asya ke Bitrelang ya ai gini andai ka bor bahmat kada du manta kimdon ki jingkit klik na kalian kejing wala da katar ngemde mandu jukermen nya persang ban persutu iking nang ba kene kejing don juga ne sebentar ne kalau kejing mentren mata nya kadong ka tanjung mat kading be kasin ke ban kong ban tau stri bau MLA jong ka kadong ka tanjungi una jurip ya kene ke sebentar jungi ni poterso yang mana ai kubli ya pi bat ng kermen ro lang ba jing wan jung pi ban wan jurep hi dalag jong ikmat ni kermen ba nangis ikmat kane ka subsentar jingi kadang la shu ban ai jing sekri ya ki pai ba nong song jung kane kadong katan ban ni kermen ro kumbala pusngeu de kini staff ba kadon jing tawa dunah ke bedi dawa generation ni kermen ba lang ba jing kerlem ke jung pi ba nangis ikmat ba kita dawa generation ro kin dang buyok kabon hang depo subsentar jungi tementa kasngi ka sauterik Julai arjar pusan ngapan pau ke jisngu ke bakrau hakaba nilayo ban ya kran sibun ki aka habai de bat kajing jong pa ni sungsinong habai de bat ka koi khia takumba nilai kran meneng don sibun ki jing mo kata kadina du kiman power bat kumjuk ka facilities ki ba ni ban penbiang nan pag jinon kam jong upai ni sungsinong kinong sitom bat kumta tenadu ni habang ong ikatan ki ambulans ki medicines bat kumju ru i doktor mo ni don ngimdon doktor MBBS angne tisha kadon sha ka jing ek bakraw nam ta ki nong shinong ki jongi tandai lang ba jong kan ka sngi ka ba ha ka jingwan jong i MLA don buram jungi harangkat ki DMHO bat kiwei ki nong yalam ki badai pej de kimi nam ta ka ba kamiat ni dap isman ka bakraw bat ngidon ka jing kermen ka bakraw balang ba ka jing don ka jong jingwan ka jong ki mata kasni ka ai ke jingkermen na mata jungi bat krempep ngi scam ruba kanum slam shu ka por bang sayo ya i doktor ibadi ban pej na banta kane ka malos nai PEC jungi ban ai ke sikri nam ta upai nong shnong bat kumju ru ya ki jingdon kam ki bang don kam hapok kane ka PEC ke jungi Kau ka sngi ka basuk ko bakamen hagani ka por ka ba na kaliang sui ki rong ba snong baro ki bahap hapok kane ka malos nai PEC idoni kane ka meeting lang ba kacing konbin dan kebalalum da MLA chungi ka mau hati konstruksi ba sya semerengat ilayo ban ya swa bangin perlong ya kini meeting ilayo ban ya syong bat doktor
hapo kamera chung doktor bat doktor ila ai report ki babun na kabanta ki baro kicing duna chung kanika PHC tahdin balade bani kran be doktor nilai apan perlong iki meeting tu lengkot hapo ka ni ke kamera je ipen pau tu kicing sukuman ba nilai apan ye simbenta ban ye kran na kirong ba snong baro ban penbah na kabanta chung kanika PHC hibro kawe ban bakanika PHC kala ban ai kicing sekri de kicing kran bena kalong ba wei kicing kalong ba nomor bahar kanika PHC maulas nahi ki doktor MBBS Kimdon idon i doktor telang ibade i doktor Ayus de kicing kran mena ban penyo arangut ki doktor kiban long permanen na kubanta chukanika PHC nang ba kanika PHC kan la ban syakri kanika dong bat kathan chungi kamtam kanika PHC ka haban pe yaki babun teli kisnong ki don khatra teli kisnong ge bahap hapoka bordar area ni aru singero na kubanta chukanika meeting bang i baka meeting kalong ka ba sukses na kabanta si kran baro jabat ngi pen pau ka sing sukuman ka bakraw na kabanta ngi kum ka sencup rong ba snong na pok bodar ire ka bangi don tratli ki snong bangi lang ba ka report bi doktor ila ai ba ka proposal ka bi la deb banbu bat ka don ru ka singkular hapo chung kanika proposal ba ki snong berdar kinyo ya ka sok sentar kawe hapo umat bat kawe hasabuda ke kabar kalong ka ngipen pau na kilian sung snong berdar mene hakmat sung dor barhi UMLE na kabanta kicing sung berdar ulai kicing kular ba un pelai no bat un ai no ya kawe ka ambulan na kabanta ki khat pratali ki snong bat kene ka ambulan kirong ba snong baro sung berdar ire hi ya yakut ba kadiban yang berhapo sabuda. Tena kalian sungi ka ki rong ba snong ke bawan na po bordar ihriahi pan pau do kini kemen ko kraw na ko banta ka bangio ai kan meeting pan ya slok pan ya tei na ko banta ki chinge chong ka nika PHC hi pro bat kham tam na ko banta chungi kino chung snong ha bordar. Dan tang kini kintin ke ba lekot ha kini ke por ngange scam. Pan ngi kremen ru bagi ki mengeladap pada kran yang kerikapor ka sorkar ru kan yarap ban simlem ikit kri nak bertaj kan PHC cuni ke ba sa hakan dong srot bat ke bakado ngakwa ban ong kumni ki baro ak mengeladap perkan kalong ba ka sorkar kan hapmi hindong tre hapokan PHC ki dei ban sim ikit kri namar PI baka cingpang hi kamdei ban kamdei tang mensengi Simpang hi ke barbor ke kamcur melmit. Bat kamtam na kabanta ki nongkha. Ki nongkha hi mensengi baru sengi kim su pi. Dala melmit kisu. Tebon sin habang iwan hapo akan gapi sifat banyo ik singirap na kabanta ki nongkha. Ni iba hapo PHC mdon doktor. Dadawan kitchene siapo maulos na PHC lahaban penkelan no ikisya bhorembong la dai soi ka cekapan ajak sumar ngi ibu ik singkerpat ba nakaliang suk sarkar kan bu lem ya kenika benta ba hamul snai de bendon ki doktor mensengi ban menmit baru ar sok kunta ki de ban biang ki doktor ke kejengwan kejonga ban nak kementakan ni inspection ngala sedang menem step nang tina terso sub center ke kejengwan jonga te ngasem ngalap ni ba kidon katukat ni ki jingdon kam ki bakerki ki bakum ka sub center ki ladon kam kerki kawai kedai hak bede bat ka PNC kini ke PNC kedai ke ba hadin balada ban khaklu hadin balada ka delivery kemudian haban ra syakta ka kamera ke hadu mentakim padon te kani kedai ke badon kam kerki Yenang ta pada kidon ki jingdon kam kum ki waiting shed, ke jingdon kam ki toilets, ke jingdon kam ki fencing, ke jingdon kam jong ki kidon ki equipments ki ba kidon kam ha ketika pi ka sub center.
Tinga sukumen ba habangawan nang te nga siyam ngalap ba ki staff jong gate ka sub centers ki dei ki ba IT sisay ka kam wala da ke don ki benta ki bajangai ki be haplet shudu sa border ru kai ngai I ka dedication ka jong ki ka system ka jong ki ka bangi hap ban ai ka jing songu ka jing ero na ka benta jong ki te ba de ki jing duna ki badon ha ka sub centers sang te na kaliang ka jonga ngalo note down ki barok khoj but kini baru ki problem ki bangala aka bor ko jonga ko mele cat bala kan senang le no but idan pada ki benta ki banghaban pensengau sa sarkar ha ka bay de bat ki jing e ka bakimat ki kendo inga so kemen manglayo banwan ru atharang sub center ke jingwan atharang sub center hang te ru ngi iba ka kaman power ngi biang ngi dunatang iwai but taw de lab technician ngi dunatang iwai staff hang te ye nang ta de ki jing duna hang te ru kidan he kidan Kenre nga sukmen ba ki OPD ki biang, ki labor room ki biang, ki machine ki biang, nadong sedong ki biang lon. Kenre tangkawai hangte hapo tarang sub center ka ba ngila don makana kani ka labor room ro re hadu menta kimpat don ki bawan ban. Haklung hangte. Te ya kataru ngila de bani discuss bani kren bahabat ki nong yalam sno. Bat ki long kimi ki asha ki ba don hagani ki meeting matagasngi. Ba lakum no ru ngin pen soto ngin pen syai bat ngi hab ban bu khambun teli ki awareness program na ka benta ba ki long kimi ki nuan ban kha klong namar kumbalong hadu mentahi kidan ki bawan kha hapo ke sub center hangte hapo terso kidang sedang menjem senem benai Oktober ki kumba khat prangut tang prak nai teli ki benai ki bala kha klong hangte galong sukses bat ki syat ki klan ki long kimi ki klong ro Ken re hat harang hadu mentampat don te kumunong mi ikmat nga sodei ban khot ban weru iki ha jog apor bakin so baha kilong kimi be bakin so baha ban wan sa hospital ban kha klong ban kidon ru kijing mentoi ki ba kinong kha klong kilong kimi ki klong ru kiyo kijing mentoi ka ban kaliang jong chief minister udon ke scheme ka bakapang ka bawla penmang na ka banta jong ki te khendiat pade ha ka bai dei bat kani ke PSC ka dei ne gewai ki PSC ka blaslam ha nadu kasnam khat ndai spa prapu khandai kini ki building sila sna nadu kata kasnam tingi I kal jingnang sator no kini ki building but menta ka renovation ka yaj ki henrai ini thu ipi ba ka jing khapnya namar ka population ka jungbun breu kala nang bon kadon ka jing khapnya tingi la don kam lakum nokum nor banyo extra iya kane ka additional building jong kane ka main building dan nang tade ki staff quarter kumbolong menta kimlong su hang ni ke nang tade ki wai gi jing don kam ka ambulance wala kom nong ngidang don kam ni ke bat ka wai ke problem ka ba ngi mat I kendo kadai ke jing bom don doktor te kani ngamnang bonong yenongan keno naman haba ka sarkar ka yo sngo badon kam doktor kalapa dang hakini gi benai belade pro namar ngi don tang ayush doktor Hajing syai ayush doktor isong tang OPD mensni. Tinrai ini ayush doktor jongi mentala sarmaran ribuna ihaban ko barlut ya ka kam jong I MBBS doktor ru. Te ka problem ka long ba hadin ba ka sarkar ka lathung ru kidon gi doktor ki bum tre banwan banjay. Pi hakini ki benai bala adab kala jagam ta. Te ka jingi kenduk ka jongi mentaka singi kalong ban yakran halor kataru rengkat ki nong yalam snong rengkat ki staff na di hospital. Te kani ka de ka kam ka ba khia kaba kirki kaba kum ka PSC ngila don ka immediately ngi haban yo no iwai doktor MBBS hakani ka hospital ye na kaliang ga jonga ke ka bangade ban le kalong ba ngan sim ye kane ke kam kaba kongsan kaba khmat ka yap ka im jong ki pai ba kloi kat bala na kam tambah ke jing penbiang doktor hakani ka PSC ki kita ki degi kinjat ki bang kwa ban itu te ka meeting kalong ka ba sultanat adu kata kamdei tang bangwan ban inspection re kalong ru kum ka awareness program ka ba kidan gijing bom sotu gijing bom syai ki scheme gi bapher ki ba ka sarkar ka ai ke penmang nak menta ki nong song snong ru ngila yo ban yegran man share hang de ka skill ba doktor leng ba district medical health and health officer jong ka district ga jongi tingi ai khublai session pat ki kirang ba snong sunjuk kirang ba snong bat borok ki staff ki asha ki jongi ki blayawan sagani ki meeting bat ngakremen scam ba kani kejingi kenduk jongi matagasngi kan long ka besesok bat kan long sisa kejing ku nak ka mta pai ba nong song snong jong kane ka dong ba ka than ke jong
MegalayaPost.news.